Member of Parliament from Mizoram, and others. On behalf of the Voice of the People Party, I would like to express my gratitude for being together in our midst in condoling the sudden demise of our beloved Dr. Ricky A.J. Syngkon. I would also like to request each one of you to bear with me as I am going to deliver my speech in Khasi. I Wendy, Clifton, Donny, Ella, Jade, Duffy, Eden, and Elena. Kiba long ki bahaïing kiba syndah tam jong i Dr. Ricky A.J. Syngkon. Ha kane ka por nga sngewdei ban ainguh shuwa ïa U Blei uba la kyrshan ïa ki para ki jong i Bah Ricky, uba la kyrshan ïa ngi kiba don ha sna jong ngi ba ngi lah ban ïeng kumne kumba ngi long ha kane ka por kaba mynta ba ngin ïoh ban pyndon burom khatduh ïa i kumba phi lah ban ïohi baroh. Ngam sngewdei ba ngin ong ba ngi sngewsih. Namar kata ka daw ngan ym jied ban ong ba nga sngewsih. Hynrei nga sngewdei ban ong ba ngi bynrut palat. Nga sngewdei ban ong ba ngi kynjah palat. Balei ngam kwah ban ong ba ngi sngewsih? Balei ngin sngewsih haba u hynmen jong ngi, u khun jong ngi, u pyrsa jong ngi, u nongïalam jong ngi u la ïoh ïa ka lad ban leit sha ka jaka kaba kham bha ban ïa kaba ngi ngi im mynta? Ngim dei ban sngewsih hapdeng ka jingbynrut kaba khraw, hapdeng ka jingkynjah kaba khraw. Namar ngi tip ba u la ïoh lad ban leit ha shuwa jong ngi sha ka jaka kaba kham bha ban ïa kaba ngi ngi im mynta. Nga kwah ban ïathuh khyndiat kumno ba i Dr. Ricky lane kumno ba nga nga la ïoh ban ïatyllun lang kaei kaba la ïalam ïa ngi ba ngin ïatrei lang ha ka Voice of the People Party. Dei hadien ba nga la rem ïa ka election ha u snem 2018, nga la thew ha la ka jingmut ka jingpyrkhat ba ngan ïehnoh ïa kane ka kam shakri paidbah lyngba ka saiñ pyrthei. Hynrei une u paralok uba ïeit eh u jong ngi u la wan ban wad ïa nga ha kaba kum kata ka por. Bad nga la pyrshang ruh nyngkong eh hadien ba nga shah jied kum u MLA ha u snem 2008. Nga sngewthuh ba kan ym don da kawei pat ka lynti kaba lah ban kyntiew ïa kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi, kaba lah ban ai ka jingshngaiñ ïa ka jaitbynriew. Lymda ngi lah ban wanrah ïa ka synshar ka khadar kaba khuid. Dei namar kata nga la sdang ïa ka Clean Politics Campaign ha u snem 2010. Bad dei ha kane ka por kaba nga la sdang ban identify lane ban peit ïa kiei ki riew rangbah, kiei kita ki riewstad riewshemphang kiba na pdeng ka jaitbynriew jong ngi, kiba beit, kiba ngi lah ban shaniah ban ïawer lem ïa ki ba kin ïa mih noh shakhmat. Namar kata ka por ka la da ïa ngi ba ki briew kiba beit, ki briew kiba bha kin mih shakhmat ban ïa kit lyngkor na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Bad nga kynmaw ha u snem 2010, haba nga la leit ban ïakynduh ïa i ha ka ïing sah jong i hapoh Pohkseh, ka jingkren ka long kaba sngewtynnat namar u dei u briew uba don burom bad u briew uba bha. Hynrei kam ai jinghun ïa nga namar ïa ong Bah Ardent la jied ïa phi ba phin don ha kato ka bynta, bad la jied ïa nga ba ngan don ha kane ka bynta. Nga la jied ban don ha kane ka kam hikai bad ha ka kam kaba nga ïeit ban shakri ïa U Trai. Hateng hateng haba nga ïakynduh nga la pyrshang hi ban ong biang ïa i, hynrei im sngew ba kata ka long kaba dei. Dei tad ynda hadien u 28 ba nga la shah rem. Bad dei ha kata ka por bad ka khyllipmat kaba nga la pyrkhat ban ïehnoh, i Bah Ricky la wan ban ïakynduh ïa nga. Bad nga kynmaw shuwa ïa ka daw ngi kynduh ha kawei ka ïing ïap briew hapoh Rynjah. Ïa u Bah Deng ngi donkam ban ïashong bha. Te nga don ban ong ba U Blei u la ai ïa ngi shipor ïa une u shakri uba khraw jong u ban wan ban ai mynsiem ïa nga ha kaba kum kata ka por. Kaba nga la shim ïa ka rai ba ngan ym don bynta shuh, nga la pyrkhat shata hi. Hynrei long em, Bah Ardent, kam long ba phin sangeh. Kam long ba phin ïeh ïa kane ka kam, phin hap ban pyrkhat bha. Ka dei ruh ka por kaba nga dang don hapdeng ka jingkhim jong ka jingkhia jong ka jingmut ka jingpyrkhat. Bad nga lah ban ong ba dei ma i uba la kylli pat ïa nga na kaba kum kata ka jingpyrkhat noh mynsiem kaba nga la sngewthait ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew namar ngam i ba kan don ka lad ka lynti. U Blei u la saiñdur ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Nga sngew ban ainguh ïa U Blei ba u la sei na pdeng ka jaitbynriew ka jong ngi lyngba ka Voice of the People Party ïa u shakri uba khraw, ïa u nongïalam uba khraw, uba la phla ïa ka kyrteng jong u ha ka ri India baroh kawei. Bad uba la pyni ïa ki jinglong kumba phi i baroh, ka jinglong kaba sngewrit, uba don ïa ka nam kaba bha, ka jinglong kaba lah ban shaniah, uba don ïa ka jingkitkhlieh. Shisha ym don kyntien ba ngin ïakren ïa kaei kaba la jia. Hynrei hooid ka don hi ka jinglong briew. Sngew kumban ong ban ym lah bujli shuh. Hynrei ngi ngeit U Blei u don ka jingthmu, ka jingthmu kaba bha tam na ka bynta jong ngi kum ka jaitbynriew. Lehse ka long ka jingtynjuh ïa ka jaitbynriew ba ngim dei ban leh sting haba U Blei u sei ïa ki briew. Kawei ruh ka sien kaba ngin ïa khluit ha ka jingïakren ka jong ngi. Da ka jingïeit, namar ngi ong ngin saiñdur ïa ka party ka jong ngi kum ka longïing kaban long ka nuksa kaba bha ïa ka jaitbynriew. Bad ngin ïatrei da ka jingïalong shipara, da ka jingïaburom markylliang. Bad ha kaba kum kata ka por kaba ngi dang sngewtynnat, kyndit kynsan U Blei u la shim noh na pdeng jong ngi. Hooid, nga dang ong ha kine ki sngi, haba ngi kren bad ki katto katne ngut kiba don bad nga, ong lada leh u briew ngan ym shongthait ha ban da ïoh. Hynrei haba U Blei u leh, ngin hap ban pdiang. Ngin hap ban shu shaniah ha U Blei ba un ai bor ïa ngi kum kita kiba dang dei ban kit ïa kane ka lyngkor kaba khia. Te mynta ngan pynsngew ïa kane ka condolence message kaba ngi kwah ban ai na ka liang jong ka party. To Doctor Windy Nisia Tariang and family, Pohkseh Shillong, condolence message. It is with profound sorrow and deep grief that the Voice of the People Party mourns the sudden and untimely demise of our beloved leader, Doctor Ricky A J Syngkon, Member of Parliament from the Shillong Parliamentary Constituency, founding General Secretary of our party, and a guiding light for so many across Meghalaya and beyond. Bah Ricky was a man of vision, integrity, lovable, and a humble servant of the people. Elected with the trust of the people in 2024, he performed his duties with unwavering dedication, compassion, and a rare sense of purpose. His leadership was marked by courage, empathy, and unshakable belief that politics must always be anchored in service and love for the community. As a devout Christian, Doctor Ricky carried his faith not merely as a personal conviction, but as a source of strength and moral clarity in his public life. He often said that being a Christian in politics is a challenge that he accepted it with conviction and humility. Through his words and actions, he reminded us that faith and public service can walk hand in hand, uplifting, healing, and uniting. His life's work was a testament to his belief that leadership is not about power, but about sacrifice, compassion, and stewardship for the welfare of all. He inspired many within our party, across political divides, and among the countless citizens whose lives he touched. He was loved, respected, and admired not for the titles he held, but for the sincerity of his heart and the courage of his conviction. His sudden departure has left a painful void in our hearts, in our party, and in the state as a whole. In this moment of profound loss, we extend our deepest condolences to his bereaved family, whose pain we share. We pray that God, in His infinite mercy, grants them strength, comfort, and peace that surpasses all understanding. May his soul rest in eternal peace. Now, I would like to remind from a scripture which can be found in the letter of Timothy 2nd, chapter 4, verse 8 to 9, in which I strongly believe that Bah Ricky is saying now these words. I have fought a good fight. I have finished the race. I have kept the faith. So now, crown awaits me. A righteous crown is awaiting him. Nga la ïaleh ïa ka jingleh kaba bha. Nga la ri ïa ka jingngeit. Nga la pyndep ïa ka jingmareh thong. Ïa nga mynta la khleh ka pansngiat ka burom. Khublei na ka bynta ka burom jong u. Khublei shibun.